Kajing kublay na kamanta jong pi baro ki baya pet ya kani ka program ki jongi ya kani ka step. Kani ka step ka bamanta ngin ya pet kindiat ya ki benta na ka ktien ka jong blay. Kaban long kum ka jing aimen sim ka jing kershan bor yangi haswa ya ka bangin sedang ya ka sengi ka jongi. Kabenta na ka ktien ka jong blay ka bangakwa ya ka ba ngin ya pai hagan ka step ka ba menta ka long na ka kitab ka bakat kumu Ezekiel ka lanong ka ba laipun riu ka khot ka ba arpun riu kikin tien ki ba ong kumni ngan ai ru ka dokno thamai happy bat ka mensim thamai di ngan bu hapo jong pi bat ngan klau ya ka dokno mau na ka dokno jong pi bat ngan ai ka dokno dok happy ki paralog habangi pet ya ka kitab ka jong Ezekiel ka kren syapang ka jingpen khoj utrai ya ka ying Israel lapan tengit ya ka ying Israel da ki briu jongka ki lapan tengit ya ki da ki kambat da ki jingle thala jongki barkani ka jingpen tengit kala pensang ya ka kerteng ka jong trai kumta ublei da ka jing bitar jong u ulapan jatno ya ki hendra ka bas ngau tenat kalong ba ublei kut tengah kata ka jing bitar hagalenong ka balai pun riu dekat ka arbu arah du arsan laringin pulingin syemang tu bau blei ong yek Ezekiel ban ong ha yang Israel bau blei on sapen khoj pat yala ka kerteng bat ka yeng Israel uong yekin tien ngan senret ya pi de ko khoj te penlong khoj na ka jing chaklia jong pi baro pen ban ublei ule yakni om na ka menta jongki henrei ndak menta la ka jong ka kerteng kapang pedeng ka bengi ngin pet ya kini step ka bengi kren ka step kalong ka donut ka batmai ka jing em ka batmai ka donut ka batmai ka jing em ka batmai ublei ukulari ki kun Israel ba on ayaki ya ka donut ka batmai un shimno ya ka donut mau ba on ay pat ya ka donut do happy ka donut mau ka dika dak jong ka jing jaklia kum tau ublei uong ngan shimno ya ka jing jaklia barok na pi balon iPad ya ka jing em ka batmai ki paralog ki be ki be pet ya ka program ni ka step ngiru bonsin ngilong kum ka jing Israel ngilong kum ka jing Israel ka bala pen jaklia ngi em thala ngi le thala ngi kren thala bat ngi ya jingai no na ka sem ka jong trai ngi ya jingai no nau blei ha ka jing em ka jongi ngi em ya kata ka jing em ka bala pentengit ya ka kerteng ka jong trai ngi em kata ka jing em ka bala pentengit ya ka kerteng ka ba em ka jong trai jisu bat namar kata ngilong ka jing bitar yu tenrei ublei jungi umlong tang ublei jong ka jing bitar ublei jongi ulong ru ublei jong ka jing isnai namar kata ukwa ban penko pat ya ka doknut ka jonga bat jongpi ila ban snow haladi bangim don hok shu ban yo ya ka bukum kata ngila ya ka ban perkhat bangim la shu ban imba namar ngila popalat henry ka don ka ktien ka ong kumni every saint has a past and every sinner has a future uriu khot udon ya la ka jong ka bala dep ka jong bat unong pop yala ka jong kalaway ka jong ni day ban kan mau ublei umpen khoj yangi na ka banta jongi enre umpen khoj yangi na ka banta ka kerteng jong trai ka badon kami ngi kalong tang mangin supudiang bat nget ha ka takbor ka jing pen khoj jong ngin pen red bat ban map yala di now blei bat habo blei umam wong wat le pop show kata kade ka ba ujisu ujule aba ki briu ki wan show wong lamap bat wat le pop show an mar kata tungin ailat ba ublei un pen khoj ya kini jing jaklia jongi ngin ailat ba ublei un shimno ya ka donut mau ka badon hakini ka donut ka jongi bo un bo pan ya ka donut do namar ba kumba upol wong ladau e badon yo Chris ulong ujing tha wat mai ki barim kala dono hakmi kabat mai kalawan pan
Om don ka bom la bat utrai Jisu ki parlok beit. Lada yo Paul, lada ya ka Mary kanong Magdala, lada yo Manase, ublay udang ai padaki ya ka jing em ka batmai. Ula ruban ai hanga badapi ya ka dotnut ka batmai bat ka jing em ka batmai. Kabadon kami ngi kolong bangin pediang bat ngej haga bor ka jing batmai jung. Ki paralok ki bapet ya ka program ni ka step. Kani kalong ka jingkot ya nga badipi. Ngila balong ki bala ya jingai no trai. Ngila balong ki bala em ka jing em ka ba hakini ki sni ki tayo ki bala let no. Ki sni ki snem ki bala let no. Ngila long ka jing jaklia ngila long ka jing le ra nyu trai. Ten rai hakani ka step ublay ukot yingi. Ukwa ya ka ban pen khot ya ka dot nuot jong ha ba jong pi. Ukwa ya ka ban shim no ya kani ka dot nuot mau ka jong ha ba jong pi. Wad ukwa ban iPad ya ka dot nuot do ha ka jing em ka jongi. Tirma kata tungin penrit ya ladi. Bangin ailan bau play un pen khot yingi. Kum hu ong ngan senret ya pi de ko khot. Kaban kami kalong bangin sya bau try jungi Jesus Christ. Un senret haki donut ke jonga ba jong pi da kani ko ke jing pen khot jungu. Bana makata ngin yo ban long ba jing khot. Ngin yo ban don ya kata ko donut ke batamai. Bara bangi don ya ko donut ke batamai. Ngi yo ya ka jing em ke batamai. Ublay un isnay ban kerku yakini ki kentin ki bangi layo ya kaban pusan de magni step ngini pendam ma jing duai ngi wana jan jome ko trialing ba jong de kapor ban aingu yemi namar ki kentin ki bam mami mela kren yangi kaba pen ken mawi ngi ko try shapang kaba mami me shimno ya ka donut mau ban mi iPad ya ka donut do abalaikum ki bring galaya jngai na mai bonsin kum ki bring ngilale iki kam ki ba pen jak burom ya ka kerteng ga jomi den ritrangi wana khamat jomi ya ka bangin IT thma ya me ka step ya rab badai bor ngi ko try bangin la ban IT ya la de shimi ban bangin la ko try ban pendam ya la de ka mon ko chumi tu shim no ikne ka donut ka donut ma bo jomi re sha bangin yo ya ka donut ka thmai ka ba ka donut do ba jomi trohana ma kata what it no ingil mag ka step shimti ba don kat ka por ka basa na maraka kerteng go jong Jesus Christ ngi adwai amen